step ke bakman bat ke bakul khu ye phi iwe pi we iba shasko re ka tin ka jong blai ngai khu blai e tu ye phi baro ha ka ne ka step ha ka kerteng ba thyang tam utra Jesu Christ unong penem jongi ka bentana ka tin ka jong blai ka bangala ban wanra ah pring jong phi ha ka ne ka step ka dei umla ban len yela de blai jongi umla ban len yela de ila ban shem na ka shiti baar u Timothy ka lenong ka baar ka dokhat ka bakhat lai ka ong ladangi ki bom yai ne u yai sa ma u ba yai ne na ba u umla ban lan yela de kani ka dokhat ka pen i shapang ka jingai ne u blai ka bom la ban khi ane ka ta ka jingai ne chung u ka bom la ban kala wala dangim long ki ba yai ne ni jin thut la ni de ko no ha ka ta ka jingai ne chungi hndri u blai chungi u yai sa ma u ba yai ne abangi kran chapanga jingai ne ublai kiran chibon ki benta na kaktin ublai ka bapan i ba ublai ulong ubayai ne ha kata ka jinglong jong u ne kata ka karakta mo ga ha kaktin nongwe ulong ubayai ne ha kaktin jong u ba ha ki kular jong ublai kilong hoot ba aman ulong ubayai ne ban pendap iki kular jong u la ka long shi ki benriu ko perthai ne ha ubriu shimat ulong yai ne ban ya lam ulong yai ne ban ya da ulong ubayai ne ru ban pendap yaki jingdan kam kata ka jinglong yai ne jong ublai kam dei satya ba uyai ne tang ha ki briu ki badan ka nam ka buram le ki bakrau ki batri ka jinglong ba hak ba khot ba yai ne jong u ka pau ha pa ro om dei tang hi ki kat tu ka ne namar ba umla ban len yela de ne buri ya ka jinglong jong u ha ka jinglong jongi ki briu ha bangi kular ban le e yanu le bha ni yarap yanu bun sian yim jula ban pendap ya ka ka bangi kular yimla ban long ki ba ne kumba ublei jongi ulong ba yai ne ka jinglong jongi kala ban kala na ka por sha ka por teng ha bangi sngosi ka jinglong jongi ru ka pen pau ya kata ha bangi bitar ka nila ban kala ya kata ka ka bangi la kularu ti ka baso tanat ka long ha bangi dan yu jisu po jongi ha bangi la priang yu jisu ha bangi la penlong tra yu jisu kum unong pen im unong suspa ha ka do no jongi da ka jing ai la penlong yingi bangin snow thu ban buat bat long ru kum ba ma ulong nishanya ai ki kular jong namar ulong ubayai ne ban pendap ya kata ila ban shamru ka Bible ka ong shiki Hebrew ka lang ba shipo ka ka ba phulai ong shanya ai ki kula so amar ulong bayai ne ban pendap e kata ublei umla ban len ye ka jinglong jong kala ban long haki ba hak kala ban long haki bom hak amar ka Bible ka ong na ka gospel Matthias ka lang ka basan ka dekhat ka ba saupusan ka ong da ka na ba upmi mo ye ka sni wa ye ka sni haki ba sniu ba haki ba ba uparu ya uslap haki ba hok bat haki bam hok kata ga diga jing subun ba ga jing kan rei ka jong ublai ka jing le bha ga jong u kata ga diga ba pen pau ga jing long ka jong ublai ulong ubayai ne ha kata ka jing long ba bha jong u la da ukurkhu la da u aya uslap ha u ba pop u ai ru ha ba hok u ai ha ba hok u ai ru ha ba pop ka pambut ulong ubayai ne ha kata ka jinglong jong u la ban lan ye ka jing bha jong u la pan pau ha pa ro ka jinglong ba bha jong u ka pau ha pa ro namar la ban lan ye ka kata ka jinglong jong u la ne kata ka karakta ublei jongi u ba pen im yengi u ba siu spa yengi u chisu u ba ai ublei u ba ai ya u jisu pen im na benta jongi jisu uwan om tang na ba na benta jonu tang na benta uwe ni arut ubleu handi uwan ban pen im ya baro dan kami ni pangin nget bat priang yu jisu kum nong pen im bat ban yu matu ya ki kamba ki jong ble ban iru ba ublei jongi ulong ubayai ne kada ngimlong ki bayai ne ndrei ublei jongi usa ma ubayai ne kata ka de ka jinglong ka jong u nget ya ha utrai le long bayai ne ha ka jing im jong pi la bani kundu ga lo ga jing sham ha ka jing im kan mau ba ublei uyai ne ha ki kular jong u yai ne ban pendap uyai ne ban kulkhu ye pi ban ya da ye pi
negak tin ke jong blai ha ga nega step pun kur khui pi baro ki bhasha shkwa khublai shibun